Roai sang mas puna bar lai spa sepulai. Hakakatang pa padukon badaman sem bakoj. Amen. Kajing e jong trai jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing yu selog jong oman sem bakoj kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men kopara how Jesus Christ shipor tongin yaro yo try ginango yo try ngipen pau kajing Padan boram kejungi kejing mana jungi yu nak banta kejing e kejing kerku keba ulat hasei hangi iwe paiwe kam tame akine kisingi kibladab kerpang e ublay try kan rajungi uladan rengkat bangi men met bar shemet ulai ngi kamit kebasukan chai bad hakane ka step ulakhat biang yangi bangin wan shu ulakhat biang yangi bangin wan ban eju ban sakri u ban pen priang ke gospel ke jung leng ba ke jung em ke jungi nak bata ke ne ke jung ai ke ba kraw ke jung trai to ken ngin ban pau ke jung ro ke jus ngu ke jung mane ke jung u ar ha ju ke klemat habang yuan akmat ke duan ke depan to ken ngin it la de ha ke jat ke jung ha ke jung ria ke jung sumar ke jung kenang ba mau unang rinang sumarengi unang yarap yangi unang krisyan yangi unang aibor yangi unang penlaj yangi na gijing mensau na gijing pang na gijing sitam kam tame bangilaban le persya ya gijing sneu jong kene kepertei ban ngi kerpadiu ban pa man sembo kuj ngu halor jing iwe pa iwe kenang ba mangi ngila banang iju bangila banang syakri yu hakar kom kebekerpang Badhaga ju kopor kohan men kopara to king ngin kemit ala ke jong kaman sim lada ngila pensusngi yo blade try kan rat na ki ktin na ki thlej ke jungi na ki kam ke jam na ki jumur ke jung perkhat ke jungi ngin pamap no blade try kan rat na ke bantai ki ne ke jing duna ke jungi kenang ba mangi ngin long kita ki breu ki ba bidor bat ki ba khoj banterwa ya kane ke jing maya ke bakraw den mata ke daw da ke jing sneuret ke jingi da ke jing kuslai ke jingi bat ke jing rai kut jingi bangina kham impha shu ha kane ke sngi token ngin pan ke jing pan map na u langba ke jing dowai lang jingi bara khoj nga phla haw ble badan bor baro badia pi kan men ko para da ke jing perkhat Daki ktin, daki kam, daki jingle klet, daki jingle palat junga, daki jingle palat junga, daki jingle palat bakraw e junga, namar kata nakarpat kamaria bakud, kabay sa kate soti, ya kanyal berkirekud, Bada pi kohan men kapara. Manduwai nagbanca chunga. How try blay chungi.
Ubalay badan bor baro unis na yengi madalama bigi pop jungi unyalamingi sha kajung em bom jukut. Amen. Ngiduai nak benta kaying kesam jong I baalinda nong rem bat I tebok lang wanyang kam tame nak benta ki kon ki kti ki jengki I banistar nong rem bat benestar nong rem bat evalind nong rem kam tame nak benta I banistar bain light nak jeng yo I pau ya kusoi ya kejing dom ha kejing posneu kejing bat kom juru na banta kejing skuto jing mod kejing kejing trelang apa dengan kemi badu kupa iwan raro kamado jisu na banta ki jing tumo babha jing iwe paiwe kam tame ki program kejingi ki bangin sa penlong ha kine ki artayo menta ki program jungkar tersentar ki khasap khasan derek nak benta convention pekalong ke job nak benta unong yalap nak benta barok ki breu ki baman bensi benta berkum juru nak benta jeng iwe piwe ki besno ketilang ha kaneka Bible convention berkum juru nak benta ki program jung kaparis ko jengi ki ban sulong nado ar tayo banwan kejeng pen kre jengi nak benta kejeng ayu jisu hakasin benengkong yaki kon gijungi yaki kena samla yaki jeng penskam berkum juru ka procession Maria jong kaparis kejungi abe barok kena gijeng penkre jungi kilong ki bajab kilong ki baseso kam tame nag benta kajeng im kristan jungi iwe paiwe koblei badan bor baro ba im junom uba ha kajeng ej baslei jong me palaliam ban ai ki jingdawa bat ki jingangnut jong kito ki bakarpat yame to the karhai halo jungi ya ka jingi snei jong me ba men map ya ka ba ka jing yatip lem ka ting bat ba men ai ya ka ba ka jingdawai kamnot ban pan tau trai jingi Jesus Christ u kon jong me uba im bat basan sha rengkat bat me ha ke jing long ka wei jong man semba khoj ublei junam la junam amen Kajing pulih na kitab ujona nong etulupa kan nong kabasau kat khad iwei haduk khad wei kalapin sngosi shikade ya ujona ba ublei shem lale ya kata kabasniu kaba ula berngem ban le hakani nebe bat ula bitar kumta ula duai ha utrai badla ong ngaduai ya me kutrai hatu kamdei kane kaba ngala la keren men ba ngadang don halakari Day namar kani kain bangalapan stat ban pet shatar shish namar ngalati bamilong uba jemnut bat uba isnay uba suki ban bitar bat bakerhai kaching isnay bat bamikla chingmut na kabale yak basniu ti menta kutray tu shimno yak kaching im nanga ngakerpat yami namar ka khambha yanga ban yak ba im bat utray ulaong day hok mo ba pin bitar
Te ujona ulami no na kanong ba, bat let syong shamingi jong kanong ba, bat ula tau kadara na kabantay ala de hang ta. Te ula syong hapo serngiu jong kadara, tat hadu ba unda yo I kanjia ayu ya kata kanong ba. Te utrai ublay ulapan mi uway ukenja jermi kolong, bat ulapan por yo halor ujona, ba unka serngiu halor ke klik jong Kenang ban pelaj yo na ke jing shitom. Tau ujona ulas ngobha shikadai yau tau ujintung. Hendrai dang step perngap hagasngi kababot. Ublay ulapa ya uksany, ubalabam yau tau ujintung. Bat kumta ulayap terkong. Ti habagasngi kalayang. Ublay ulapa ka mengi kabaklut bat kasngi kala syok ya kakli ujona hadu ba ulay janiabler bat ula kerpat ba unyap no uong ka kambha yang banyap banya ka baim hendrai ublay ula ong haujona dei hok mo bapin bitar na kabenta ujintung ti ula jubab kadai hok bangan bitar ban bitar hadu bandayap kumta utrai ula ong Pibenod yau jentung, yau bapim shimtung, lemne pila sumar. Ulawan mi ha kashimit, bat ulayap ha kashimit. Ti hatu ngamdai benod ya kanini be, kata kanong ba bakraw, ha kabadon palat shispa arpaw hajar ngut gibreu, gibom nang ban penya per ya kakti kaman, na kakti kadiang jongki, bat sa kijinri ro shikadai, kaktiin jong utray. Sang prapundriu nomor news pak nyupo.
don rengkat bad pi ka jing pule na ka gospel ba khoi kat kum o Lucas ka buram hame ko try u Jisu u ladang duai ha ka wei ka chaka but enda u ladap wei na kisen ranjung u loong ha u ko try to hikai yang i banduai kumbau Yohanes ulahikai ya kisen ranjung u Jisu loong haki haba piduai tong kokpa kan long ka bakhoi ka karteng jung me kan wan ka hima jung me to ai hingi ka jinbam jungi ka ba hala ka sngi batamap yangi ya kiring kang jungi namar ngirungi map ya baro kibale sneu yangi adwat yalam yangi sha ka jing panshoy ka gospel try ha ka khot shwa ka jong gospel ba mata ka sngi ngilo yo sngo bala pule balong ngila padiang yo mensim jong ka jing long khun bat kumta ngi perta aba kopa ngila yo padiang yo mensim jong ka jing long khun bat kumta ngila perta aba kopa kanai ka dei ka de khot shwa jong ka gospel ka ba kabalang ka ai hangi menta ka sngi shisha mangaban mapi ngilong ki khon ki jong blai bad ngi don hok ban khod yu aba kopa bad ngi nang ye de ban khod yu man ka klimat man ka sngi haman ka por ya u namar ngi long ki khon ki jong ban ngi tip ngi kum ki khon ki jong ngimla ban im klem ukpa kumba ngi ha ka prathei ngimla ban im ngimla ban khi ngimla ban yaj ban yeng ngimla ban lai klem ki kimi ki pa ke jungi te kumjo mangiru ngi ngilong ki khun ke jung blai ngi don kam yaw blai kupa de na mata kadau ngi ha ban perta ngi ha ban khot yu aba kupa banun wan ha ka jung im ka jungi ki khun ha ka jing pole ke badang kong na ka kitab jong ujona ngiyos ngaw ba ujona udon kata ka jing snaw si ka jing snaw diaw hakmat ublay pa jung u ka jing kular ka jung blay ka jing kren ka jung blay u ba ublay ula berngam ban pendu pendam da ban pensutom ya kinong Ninive Henry ublay haboyo i don ki bakala ka bamut na ka jing em barim na ka jing em basneu jungki u don kata ka jing map ka jing solution a ya ka ut ka nam ka jungki de mata ka daw ula kloy ban wengno ne banom pensutom so yaki Henry habau jona ma u kumo briu yolese u yo i ya kata ka jing jamnut ka jing kloy ka jong blai bandap da ka jing isnei bat ka jing map ka jungu u dap da ka jing snosi hadu bong ba ngakloy banyap den matagadaw yolese ko hanmen ko para mga mapiru ngilong kumujona ngim kwa ba banyo i ba kiwei kinyo ya kata kajing e kajing kurku yolese ngi duwai na ka banta ki jung kiwei yolese ngi ya site na ka banta ki jung kiwei yolese mga mapi ngi persang ban pen i lenti ya kiwei bakin kelak bamut Henry yolase ni khanglat ya ka jing isnei ya ka jing map ka jung blai bakan wan hiar ha ka jing em ka jung ki den mata ka daw ka jing pole ka ban kong manda ka sngi ka hikai yang apa de pi ba ngim dei ban long kumujena habang yu i ba blai udon ka jing isnei ka jing map ha ba blai ai ka jing kurku ka ha ki wei pat ki breu ki para marjan ki jungi ngi dei bandap da ka jing kemen da gajing snow hon ngim dai badan kajing snow si na gajing snow diaw ne ka ut ka nam da khongpong ha ka gospel pat mandagas ngi yos ngeu ba kisan ran jong Jisu kiyo i ba Jisu udang duai kata kajing duai jong Jisu ka pensho mensim ya away na ki apostol
nekisan ran jong Jisu ban lech shau Jisu ban ong ban hikai yang iru ban duwai kajing duwai jong Jisu kapan shaman sim yaki bat kiro kidon kata kajing kwa kajing terang ban duwai Iyos ngeo man kapor Jisu u perlej por ha kajing duwai kajing u bat ngiyo iru ha ka imlang kasalang kajingi hapo kabalang kajingi ngiyo ibon ki breu ki penlej por ha kajing duwai jongki kabalang ru kahika yang abadepi ubleiru daladeu khod yang abadepi bangin penlej por ha kajing duwai jongi hato habang ngiyo i ba ki wei ki penlej por ha kajing duwai kajongki ka penshop men sim na em yang abadepi kapan terang ne am yang abadepi ba mangaru ngadai banduai kumune ubreu kum kane ka breu ngaru ngadai ban simbanta ha gijing duai habang yo i ki we ki lech cha gijing ya seng ki simbanta bha ha ka jing im kristan ha ka jing im kristan ka jungki haba ki simbanta bha ha ki kam jong ka balang jungi ha to ngadon em kata ka jing sho men sim ha to ngadon em kata ka jing kwa ka jing trang ba mangaru ngan le kumaki Kane kadai ka point ka banang kong ka bang yos ngeu na ka gospel bamanta kasngi. Habagi apostol ki ibo Jisu uduai. Kidon kata ka jing sho man sim. Kidon kata ka jing kwa ka jing trang ba mangiru ngidei banduai ko mu Jisu. Dei na mata ka daw ki le chau Jisu banong ba hikai yang ngiru kotrai ko kan rad banduai. Ngiru ngidei bandon kane ka jing sho man sim kane ka jing trang ka jing angnut banduai habang i ki para Kristan jungi habang i ki wei ki duai nang tapat u Jisu u ai ya kine ki u ai ya kine ke jing duai ka bangi ngi duai man kasngi kendiat ni ngakwaban puson ran kalbat pi ki benta lane ki jinglong ki bangi dei bansem na kane ka gospel kamta me na kane ka jing duai kokpa jungi ka jing duai ka ba ngi duai man kasngi ngin persang ban pelengkot kabanengkong u blei ukpa jungi u balathau yangi den mata kadau bamangama pi ngi dei ban khod yu man kapor ngi dei ban khod yu blei ukpa jungi ba unwan shangi man kapor ba mamangiru omdei bangin khot tang yu ban wan sungi henrei mangi ngi dei ban lech chau bleu pa jungi namar omdei bleu pa badan kam yangi henrei mangi ngi don kam yau bleu pa den mata kadau mangi ngi dei ban lech chau bleu pa den mata kadau haman kapor bangi khot habangi duai ya kena gejing duai ko pa jungi kapan kan mau yang ayepi bamanga ngadei ban lech chau bleu pa ngadai ban khot yu ngadai ban khot yu haba ka jeng khot ka junga kalong kan sapat ngap yu ngaru ngan le sajan jungu haba mu usngap ya ka jeng khot ka junga kane ka dei ka banta ka banangkong ka ba ngi yos ngeu na kane ka jeng duai ko pa jungi ka ba arpat ubleu pa jungi ulong ubakhui haba ubleu pa jungi ulong bakhui ngiru ngidei bandon kataka jingkut ke jingsoti ngitip ba ubleu lathau yang abade pi hakadur ke jungu badulat hau yang abade pi hakata ke jingkut ke jungu ulai yangi kamansim ke jungu baru Jisu habawan uang yangi haka gospel jong Matius kalanong kebasan dekat sabu pra ongkom noba uang yangi bangi dei ban long kita bajanai kumba ubleu kupajung pi ulong bajanai te haba ublei pa ulong bakhuj ngiru ngidei badan kata ka jingkhuj jong ublei hakadur ga jungi hakadar ga jungi hakajingmul ga jing parkhar ga jungi hakajing imen sim jungi baro habaro ke liang ngidei ban persang ban long kita ki bakhuj kumba ublei pa jungi ulong bakhuj nang tapat kapon ka balai ka bangiyo na kane ka jingduai ko pa jungi kadei ba mangi ngidei ban IT ya kamon kajungi ha ublei kupa kamdei kamon kajunga kaban jia ne kaban long ha kajung im kajunga kajung pi henrei to ai ba kamon jong ublei kan urlong hanga
To ai bakat ka bau bleu la baha ne lamang la banta na banta junga kan wan urlong hanga. Ngingin pediang ya kane kamon ka jung blei ha ka jung em ka jungi. Nang tapat sakawei ka ba ka jing duai ku pa jungi ka khot yang ni bangin puson bat bangin le manta ka sngi bat haman ka sngi jong ka jing em ka jungi ka dei ba ngingin pan no blei try ya baro ki jing don kam ka jungi. Wat klet bangi de tang ka jing thau ka jungu. Ngimla ban lei ngimla ban yoi tang daladehi ni dei ban kerpat yaw blei ukpa jungi ba un pendapan biang yangi klempep haba mengingi ud ginam ngipan ka jingdon kam jungi klempep ublei ukpa un sa pendapan biang yangi kumbang ngila duai to ayangi ka jingbam jungi ke baman la kasngi to ken ngiro nginduai ngi kerpat yaw blei ukpa ba un pendapan biang ya ka jingdon kam baman kasngi ke jungi. Nang dapat sakawai ka ba kongsan yole se ha ka jing em ka jungi kumbang yoru ka jing hikai na ka jing pole ka badang kong ka jing map yakiwei bat ka jing pan map na ublei kupa ngite ba ublei kupa ulong ubadap da ka jing isnei uba kloi ban map yang i haba ngipan ka jing pan map kumbang yo i ha ka jing pole ka badang kong ublei kupa ukloi ban map ya kata ka jingkelak bamut jong kini ni be temangiru habangi le choblei kupa ngi pen map na ki jing na baro ki jing do na ke jungi klempep un samap yangi bad habau blei kupa map yang abade pi ngiru ngi de badan kata ka jingkloi ban map yakiwe hato ngi kloin em ban pen map na kiwe hato ngalong nem utau bru bakloi ban map ya ke jing do na jong kiwe kane ka ba ngi kane ka jing duai ko pa jungi ka khot yang abade pi ko hanmen ko para bangin le bangin em bat bangin practice ha ka jing em jongi baman la kasngi ha ka jing sisa ko hanmen ko para man ka step ha bangi sedang ya kasngi ka batmai jungi ide ban sedang rengkat bat kane ka jing duai namar kane ka jing duai ka ai yang abade pi kata ka blueprint jong ka jing em jongi baman la kasngi habang iduai kana ke jing duai ngi dei ban sim kine gi benta ne gi jing long ka ba ngi yo na kana ka jing duai ko pa jungi habang i puson habang i sim sisa kine ki element la ne kine gi benta jong kana ke jing duai klempep nga kumu breu kumu khon jong ublei ngal aban im kat kum kine gi benta ki ba ublei ula khot yanga ne la wer yanga den mata kadau ngin sim daka jing ngin sim daka jing shomen sim ya kine ki benta jong kane ka jing duai khnang ba manga mapi ngila ban em ka jungi rengkat ban lengba kine ki benta jong ka jing duai ha ka jing em kristan ha ka jing em breu jungi en yoro yo Jesus Christ trong nhìn thala la ka chong ka jinget ngangai da hoblei pa badan bor baro unong trau ka banang bat ka kendel padau Jesus Christ ukon bamarwe jungu utrai jungi ya bala po noman sem bakoj ya bala khana ka maria thai soti bashala bain hapo pintus pilatus asana pnayu layap bala tebu layat bayap akas ngi ka balay lami pan ni ka bayap ula kiu sa beneng chong sukuman ublay pab dan bor baro nang chao wan pat dan besyar ke behemet ke bayap nganay hao man sem bakoj akabalang katalek bakoj ha ka jing salok ke koj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing me pat ka do but ha ka jing em bom chukut amen Lai spa prapua Lai spa prapua
kedua ko para baga jeng kenya jeng ba jong pi kan long ba pediang ho nak ma do blei pa badan bor baro sai pediang na ke jeng na ki jong pi na ko bata ke jeng ro ron ka tai jeng ka jeng ma tai ni ba ko jeng baro away. Top dang kotrai ngi karpat ya ke jeng kenya ki ba mehi mela seng labu daki kom jeng me badaki ne ke jeng maya ba khoj ya ki ba ngi terwa kom ga jeng sakri badai hok jongi tos ngau sanai ban pandap pura hangi ya ke jeng pan khoj jong ga jeng suspa jong me dau kris utrai jongi amen. Utrai dan rengkat bat pi token tu wiela ki danot tong nang utrai ublei jungi dasha kalong basong hok bat kabadei kadeti jungi bat ka jing pan em yangi haman lakapor bat ka jaka banaingu yami ko kan rat ko pa bakhoj ko blei badan bor bat bom jukut namar kumba melathau ya ka chaj ban reu leng bao khôn ba i jong me kumta hi ro leng ba jong u mela pan thamai ya ka da ka jing e ka bakrau namar kata kadai hok ya ke jin thau jong me baro kin sakriya me baro ki balalaj em kin ya ro ya me bat baro ki ru khoi jong me kin kar khu ya me da ka wei ka danut bat ka wei ka man sim bat kumta mangi ro ngi ai nam ya me kat ba da ga ching kmen ngi pan bana yame junom Dasha melong bakhoj ko try ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpat yemi topan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jingi dag ba pha yaman sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kalalong yangi kam met bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor bladi no yu badala kaman sngaw bha ula padiang ya ki jing sha chutam ula shim yokpu badag bangu yame ula kedia u badalai hala kisanran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban it na kebanta jong pi haka jukor kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badag bangu biang yeme ula ai hala kisanran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bat bom jukut ya keban penme na kebanta jong pi bana kebanta gibabun na kebanta gajing map bekipop to le ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge
Namar kata ngi bapan manta ya kajing ya ba kajing mi pa jung u ngi trwa ha me ko tra yuk po jong kajing im bad ya ko khore jong kajing pen im ngi dai ngu ai dam namar malanya yangi ba bet ban yang khmat jong me bad ban sakri me da ka bas ngoret ngi karpa dia me bangi ki ba yo banta ha ka mat bad ka snam kris ngi long ki ba lapanya tali ka we dauman sem ba khoj token mau kotraya ka balang jong me ka bala priang ha setelah ka perthai bato panjanaya ka ha ka jing e rangkat pada Francis ukpa ba ko jungi wal bad marwen u bishop jungi bad baro kiling do token mau lem ru ya ki hanman ki para shin rang bad kan thei ki balaya thia da ka bakarman ha ka jing me pat bad ya baro ki bala khlad no ha ka jing isnei jong me to priang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpa dia me barangkat bad kamaria thai sati bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kre khoj ki blapens no bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ka jing embam jukut bad bengan ira bad pandan borom ye me daw kon jong me u Jesu Christ. Da'u lembadu badha'u kan long hame blei kupa badan bor ha gijing long ka wei jong man sem ba khoj baro ka borom bar gijing ro junam la junam amen kumbul hakum yang ngi daw nong pen em bad kumbul hikai ngi daktin blei ngi nod banong kok pa jungi wa hapneng kalong ka khoj akarteng jong me jong me kalong kamon jong me hak kembau kumba hapneng tai ngi menca ka jumbam jungi ka bahala ka sngi tatama ngi karangkan jungi kumbang rogi ma bi ka beles ne ngi parwadi alam ngi sha ka jung pensoi hanrei depan lai ngi na ka basneu to pen lai ngi karpar ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jong me ngin lai barabor na ka pop bat ngin yo jing ada na ka jing janjar baro kat ba ngi ding ap khmelenti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wat pa jong nong panem jungi o Jesu Christ Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai ya phi ka jing suk junga ngai ya phi wat pe ji ki pop jungi henro ya ka jinge jong ka balang jong me bada ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubi mar basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat phi dong ini ya terwaya ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk kun lang brod jong blei hak me bukin no ki pop jong ka prathai suk yakito ki balakhot shaka jing khawai jong kun lang brod kan rat kam som phang paman rong apo ka yeng ri changa kan rai shong kan mekti kaman sel nga kan sakhya hi kaman bekas nama Kristus kan rai kelam ngi shaka jing embam syukur amen
Tremendous numbers. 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 Tremendous numbers.
ngin ya duai toai ko blai badan borbaro ban pan klain bat pan kedang pura yangi da ki sakramen ki bangi layo pediang kenang ba ngin kelalong syakata ke bangi abam da Kris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi blai badan borbaro un kurkui pi pa pada kun pada man sembakot amen to lech suk id bat chakriyo trai da kajing imbabha jong pi Islam mo yahlei Arspa Putra. En jag har Jesus Kristus. Amen. Amen.